Bad kine ki shnong kiba marjan ngi ju kynduh jingeh na ka por sha ka por bad kane ka jylla kaba don ha syndah jong ngi. Na kata ka daw ngi donkam ban sei ïa ki briew kiba shlur na kane ka shnong bad ryngkat kine ki nongïalam ki jong ngi kiba don kham pajih na kiwei ki constituency ba ngin long kiba peit ngor ïa la ka jong ka ri bad ïa la u jong u pud u sam. Hooid, ka long kaba sngewsih ba 52 tylli ki snem ki la ïaid, ki briew kiba shong sha ki jaka khappud ki dang mad ïa ka jingeh. Nga la kylli kane ka jingkylli ha assembly. Nga ong, phi ong ba ka la don ka jingshongsuk ha ki jaka pdeng jong ngi bad ka Assam. Nga ong, phi mut ban ong kumno kata ka jingshongsuk? Nga la kylli hapoh assembly. Lada phi ong ba ka jingbymlah shuh jong ki briew ki jong ngi ban leit rep sha ki jaka kiba ki dei ban rep ka dei ka jingshongsuk, kata ka dei ka jingshongsuk katkum ka jingsngewthuh ka jong phi. Ngi ngim lah ban pdiang ïa kaba kum kata. Ngi sngewthuh ba hadien 52 tylli ki snem ym shym la lah. Ka jingtlot, ka jingbymdon ka jingkitkhlieh jong ki sorkar jylla na ka por sha ka por ki la pynlong ïa kine ki jylla kiba don ha syndah jong ngi ba kin shim kabu. Hynrei ngan ong ïa phi, ko ki paidbah, nga ngeit ba kata ka por kan ym slem ba ka Voice of the People Party kan bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Hangta phin sa peit kaei kaba ka Voice of the People Party kan leh ban ïada ïa ki briew kiba shong ha ki jaka khappud, ban pynthikna ba ki briew ki jong ngi kiba shong ha ki jaka khappud kin ïoh ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Bad ngin ym shah da lei lei ïa ki bor kiba nabar ba kin wan ban ïuh kumba la mad ha kine ki 52 tylli ki snem kiba la leit noh ha shuwa jong ngi. Ngi don ka rukom pyrkhat kumno ba ngin leh ba ngin wanrah ïa kata ka jingshongsuk ka jingshongshngaiñ ha ki jaka khappud. La ka long sha kane ka dong ka thaiñ Jaintia Hills, la ka long sha ka them Ri Bhoi, la ka long sha West Khasi Hills. Ka Voice of the People Party ka don ïa ka jingpyrkhat kaba janai kumno ban ai, ban pynthikna ba ki trai muluk, ki trai jaka ki jong ngi ki ïoh ïa ka jingim kaba shngaiñ bad kaba shongsuk ha ki jaka khappud. Namar kata ngam kwah ban kren palat ïa kata ka bynta ha kane ka jingïalang. Namar ka shong ha ka jingstad ka jong ki paidbah ban pynkup bor ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Ha kane ka election nga la dep kren ba kin sa mih bun ki kyrtong shimet kiban ym ïaleh na ki seng saiñ pyrthei. Namar ki sngewthuh shai ba ka lyer jong u paidbah ka long pyrshah ïa kiwei pat ki seng. Nga la dep kren shai ba ha kane ka MDC election ka jingïakhun ka long hapdeng ka VPP bad baroh ki party kiba don ha ka MDA, kynthup ïa ka Congress bad ki independent. Kine ki independent kiba bun mynta ki kyrtong shimet ki dei ki kyrtong kiba la mih namar ba ki sngewthuh lada ki ïaleh na ka NPP lane na ka UDP lane na ka Congress ka don ka jingkhohñioh jong u paidbah. Ki mut namar kata daw ban buhrieh noh ïa kata ka rong ka rup kaba shisha ka jong ki ban wan kum ki riew shimet. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ngi donkam ban sngewthuh. Phi, ngan ong ïa phi, ki ju ong ha ka ktien phareng ban pynthame, ban pynbieit, ki don kita ki dummy lane kiei kiei ki bym shisha. Wat ha ki thma ruh ki ri ki ju pyndonkam ïa kane ka buit. Lada ngi sngewthuh ba mynta ka don ka thma kaba shyrkhei kaba ngi hap ban ïaleh. Ha kane ka madan ki lah ban pynïeng shyrriak da ki tut da ki tang jong kata ka ri. Hynrei ka jingshisha ka long kita kim dei ki tut bad ki tang kiba shisha. Ki dei kiba la shu thaw da ki plastik ban pynthame ïa kata ka ri. Khnang ba kata ka ri kan i ba hangne don ki tup ki man kiba khraw jong kata ka ri, kin wan ban bom ïa kane ka jaka bad ba kan don ka jingduhnong kaba khraw ïa kata kawei pat ka ri. Kim dei ki candidate kiba kwah ban ïaleh election. Hynrei ki dei ki candidate kiban shu khring ïa ka vote ka jong u paidbah, ban shu pynlehnohei ïa ka vote jong u paidbah. Lehse ha kane shnong Khanduli, namar ba ka don ka kyrtong jong ka VPP kaba khlaiñ, lah ban don na kiwei pat ki seng kiba lah ban pyrkhat kumta, ngin leh kumno, ngin ïa pynïeng kyrtong noh nangto, khnang ba lei kan pharia noh ïa ka vote, kan pyntlot noh ïa ka vote jong kato ka candidate VPP hapoh Khanduli. Pynïeng noh noh da uwei u kyrtong nangto, pynïeng noh da uwei u kyrtong nangto. Ki dei tang ki kyrtong pyntlot bor. Kim dei ki kyrtong kiba don shisha ka thong ban ïaleh lane kiba kwah shisha ban ïaleh. Namar kata daw kum ki paidbah phi ban stad. Kita ki kyrtong ki lah ban mih na ki shnong kiba marjan jong phi. Lada ki la sngewthuh, o mynta kato ka kong da la biang ka khlaiñ bha na poh Khanduli, ym lah shuh ban pynkhih. Ani lada ka ïoh vote sa na Mynsngat, lada ka ïoh vote sa na kawei ka shnong kan jop suk. Namar kata to ngin ïa pynmih kyrtong noh nangto, to ngin ïa pynmih kyrtong. Ngin hap ban pynsngewthuh.